Ka jingwan ïakynduh ka jong ngi ïa u Lat jong ka jylla, u C.H. Vijayashankar, mynta ka sngi ka long halor ki hynñiew tylli ki mat kiba na ka por sha ka por ka seng ka la ju pynsngew, ym dei tang ïa ka state government, hynrei wat ïa ka central government ruh. Te ka jingwan ka jong ngi kaba pynlong ngi ban wan ka long ba hadien ba ngi ïohi ba kim don kano kano ka jingpynshai na ka liang ka sorkar jylla ne ka sorkar pdeng, ka la pynlong ïa ngi ba ngi hap ban wan mih sha u Lat ba un shim lang ïa kine ki mat kiba ka KSU ka la buh ha khmat. Te ka KSU ka la ïakren ïa kaba nyngkong duh ka mat kaba long kaba ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep ki la kren na ka por sha ka por, ïa i angnud na ka por sha ka por ba kata ka dei ka Inner Line Permit. Ngi la ïakren, ngi la ïathir sani bha ïa ka Inner Line Permit, ngi la pynsngew ruh ba dang ha u 2019 ka sorkar, ka assembly jong ka jylla ka la shim ïa kane ka resolution ba dei ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh jylla. Bad kumjuh ruh ba ngi la pynsngew ïa u ba haba ïa ka Manipur ka sorkar India ka lah ban ai ïa ka Inner Line Permit ha u 2019, balei kan eh ïa ngi.